Kublai yapi prolog baro sai sen biang ngapriang subha biang yapi syakane ka YouTube channel chonga coberlang song tiang channel. Hakane ka video matak sngi ngan batai langkot yakane ka film kadar ek prem katha. Kadai ka film kabala ak da u sanidol kum u Tara Singh bat ka Amisha Patel kum ka Sakina Ali. Yakane ka film la rilis haka khasan tarik jong ubnai chun jong usnem Arhacarway. Hakane ka film lapan i haka por badang sensar ka sarkar phareng ha usnem khat khandai spa sau phu inyo ba kalarai ban phiano yaka India haki arteli ki benta kata kadai ka India bat ka Pakistan lengba ki arteli ki niam Hindu bat Muslim ki Hindu ki dei bansa ha India bat ki Muslim ki dei bansa ha Pakistan. Batru yakane ka an la mencurlang daki nongilam niam jong ki arteli ki niam Hindu bat Muslim bat kila ya sanru yaka agreement baki jaka ki puta kide ban sabej ha ki johi ki trai jaka Henry sneo bok penban kane ka agreement kala khenno namarba ambi kersan kacing yaki ka bacur bha hapdeng ki Hindu bat ki Muslim hado balak pelong ki ban eno ya ki baro de pej ya kane ka video hado bakut pinsa shem bat pinsa tip ya kane ka cingcia habas tangka film lapan i ya ka kame bat ukpa jong utara bat ru ya ki arngut ki prakan thei ki bede ki khon ar ba ki shong kisa ha Lahore nongba ka Pakistan ba kila baberu ya ka cingbam lek phai chongki sha Amritsar ka nongba chongka Punjab haswa chongka cing penmentano ya ka India menta kala dei yaki ban lek phai no sha Punjab namar ba kimde ki Muslim Henry utara pat udon sha Amritsar namar ba unyak trong haswa bakin mi no na kata ka cakasa chongki ukpa chong utara ula ai marsi song ka dawai bi ha kita ki khon kenthei chong u ba uong ba kidei ban bampat haswa baki Muslim kin pinyap yaki ha kata ka por lawan uparlok Muslim chong utara ba ula khot yaki bakin leksa shwa hayang chong u Henry ka kame bat ukpa chong utara pan kim tre ya kata kacing khot chong u kumta kila kucimut ban mi nobej ban lej sha Amritsar anda kila poi ha station kila kiau ha katren hadian katto kane por ki paj bhur Muslim kila turthma persha ya kane katren namar ba kidon ki Hindu bat ki Sikh ha kane katren bapli kine ki Hindu bat ki Sikh ki yale ban phedre ban yada yalade penban la syak penyap lut naphang kat kibadon kuntup ya kakeme bat ukpa batru rangkat ki prakanthe jong utara la syak penyap lang hang tahi katren kladap daki menjap sudah ki badei jong ki Hindu bat ki Sikh ba kalapoi ha Amritsar station ki Hindu bat ki Sikh kidang ap ha station ban wan shaw yala ki bahayang lacong penban kila yoi ya kacing penyap ba klemap jong ki Muslim yala ki bahayang bahasem hapok train bad utararu udon lang hangne ban ap ya ki bahayang lacong bad ula yoi ru ya kane kacing syak penyap jong ki parado prasnam lacong da kacing bitar ki Hindu bad ki Sikh kila ya form ka wei ka kanhun ka ba klan bha ha East Punjab rengkat utara ru udon lang ha kata ka kanhun ban keput keliang da ka ba penyap lang naphang ya ki Muslim ki badon ha Amritsar station ki ba dangmut ban phetkrat sha Pakistan ha pedeng kane ka cingmai chongki ya ki Muslim naphang utara ru ulamud ban majlang ya kine ki Muslim Henry
kat ba udang mut ban maj ula yui ba dei penban daka sakina kaba bat artat ya ka Taj Mahal barit ha ka kti chongka kaba mauhi ula ai ya ka manswa kum ka ching ai snobha ban sa ching kemau namar ba hakane ka por kilamut ban lejno sha Pakistan namar ba kidei kinia muslim kumta utara ula plaj imno yaka kumcu ya ki bahayeng chongka kat ba ki bahayeng chongka sakina kila yo rong lut hapo train hanrei makapat kala lajno nakti chong upa chongka namar kaching kharni palat chong kibreu ukpa chongka ro umla le ai sho ban yarap yaka namar ha kaching kharni palat chong kibreu kumta ka sakina kala sha eno ha ka train hangta ha station haden katto ka nepor yaka la lap da wei ubreu ubam dei u muslim ubala itho yaka ba ka dei ka muslim kumta ula khotbreu ban pinyap no yaka namar ba ka dei ka muslim hanrei ha ka ne ka por ka sakina kala yolat ban mare no na kata kacaka bat kita kibreu kila tebe yaka hanrei hakum kane kapor utara ula yo ban yarap no yaka da kaba ula ta da kasnam ha selang mat jongka kum kadak ba kadai kalok jong u kumta kine kibreu kimla le ai sho yaka bat utara ru ula yalam no yaka shayeng jong u bat dei hangne ba kini arngut kila kenmau ya ka ching im chongki kaba la lejno menswa da kaba yoi ya kata ka Taj Mahal barit ha kaba utara ula yo tam na station train ba la lejno nakti jong ka sakina menswa utara uju lej bo chengbam hapo hostel jong ka sakina da ka trok chung u rangkat bat u perlok chung u udarmia bat dei hangne utara ula ya kendo bat ka sakina hapo hostel jongka na lor ba udei u driver truck udan ru kaching angnot lane kaching thmu chung u banlong nongrwai kumta kine ki parlok jongka sakina kila thok yo u ba ula yo kalat ban yakendo bat ka wei kanong hikai chingwai bala shuak nong hikai da ka sakina utara ula kemen bha ba ula yakendo yaka bat ula kerpat ru yaka ban ai kalat ya u ban rwai ha ka music show hapo college jongka hanrei ha ka ne ka por ka sakina kala plano ha u ba kamdei ka nong hikai chingwai hanrei kadei tangka khna school ha ka ba kila shuthok kai ya u utara pat ula songsi haba ula tip ya kane ka chingthok jongka ya u kumta ka sakina lembat ki perlok jongka kila yui ya utara ba ula songsi kila lej banyak kendo ya kan nong pinyat college jongki ban alat lem ya utara banrwai ha kata ka music show hapo college hanrei kane kanong pinyat pan kamsha ya u namar ba udei tang u driver drong kumta ha kane ka show kat ba ka sakina kadang mut ban perform kala penpena ya ka kerteng jong utara ba ula donlang hangta ban ai ya ka chingrai jong u ha ka chaka jongka kumta utara ru da ka chingslur ula sei yala ka sap jong u ban rwai hado banda lengo lut baro kibala yui ya ka sap jong u kat ba ka sakina kala mut ban lejno selasnong namar ba kala pendep ya ka ching pule jongka utara pat ula ai
ya ka wei ka ching ai sngopha barit bat karu kala ai ya u da wei u senteu sau barit kum kadak bansa ching kan mau anda halanti ka sakina kala plet ya kata kasong la shem ba ka dai ban da ka Taj Mahal barit hangne kane ka phlem kala phai biang hakaba utara ula yalam no ya ka shayeng chung u na kata ka ching sha tebe jong kita ki bomdei ki muslim utara bat ka sakina kila poi hayeng chung u bat ula ongru yaka ba ka chingta sindur chung u yaka kamdon ke ai ru ka chingmut hanrei ka dei tang ka ching plek im chung u yaka haden ba ka sakina kala bena ba ka keme bat ukpa chongka kila yap ha kata ka ching yaki lengba ka ching shem ya kitiar chongka keme chongka na ka wei ka kamera hapo station train ka sakina ka sedang ban im bat bansa rengkat bat utara hayeng chong u haden kata kanya chong u ka tim ba utara ula penre ya ka wei ka kenthei muslim ha ka ba ki pramarchan ki persha ya kane ka chingle chong u kumta kala penbor yu ban lej bo no ya ka sha muslim refugee camp bat utara ru ula kangu ya kane ka chingong chongka kumta utara ula kre ban lej bo no ya ka te anda la poi ha khapot ha lanti ban lej sha Lahore ka sakina kala phla ha u ba kala yo pule ya ka diary chong u ba ula tho hapo diary ya ka ching e chong u ya ka kumta ka sakina ru kala penpau ya ka ching e chongka ya u haden kata kila lej phaino sha la yeng da ka ching kemen batru kila ya tho shong kurim sandon hado ba kila long ka keme bat ukpa chong wei ukhon sanrang ba karteng u charan chit lane ya khot e ya u chite te hakawei ka sngi le kamen holi ka chongki ka sakina kala ui ya ka wei ka kot khbor ba larim ba ladon ka dur ukpa chongka uba karteng u Ashraf Ali bat u balong ru u khredo chongka seng muslim kumta kala suthu ba ka keme bat ukpa chongka kidang im te kumta kala yo ban ya kren phon ru ya ka keme bat ya ukpa chongka lengba ka Pakistani embassy ha Delhi bat kala ya thoru ba kala yo khon wei ukhon chanrang kumta ukpa chongka ula penbej ban wan shaw no yaka lengba ka aeroplane ban wan sha Lahore haden kata ka sakina kala kre ban lej sha Lahore utara rangkat ukhon chong u chite kila dei ban sanran lang yaka ban lej sha Lahore hanrei ha ka last minute la shem ba ka visa lene ka tiket chongki kim patla ban penbiang kumta la penlong ya ka sakina bakan lej marwei da ka ching sanot yala ukhon la chong anda kala poi ha Lahore kala ya shambiang yala ka keme bat ukpa chongka ba kila tharai ba kala yap ha ka to kaching yakhi haden katto ka nepor ka sakina kala mut ban wan phaino sha India hanrei ka keme bat ukpa chongka pat kim sha shu yaka banlej sha India namar ki ong ba kalong ka ba e yaka ban song ha India namar ba ka dei kaniam muslim ka sakina kala pangnut haba la yo sngo ya kane ka chingkhang chongki haden kata ka keme bat ukpa chongka kilamut ban penyatho arsian biang yaka bat wei ubreu ubadei uparaniam muslim hanrei
ka sakina pat kelak kentaj ya kane. Bad kasih sahab ru ulaong ba kadai ka pop ba ban ya tho arsen ha kapor badang ya syong bad ulok. Hanrei ka kame ukpa rengkat mama chongka pan kila ya bitar syapang kane. Kumta kila setkut yaka ha ka wei ka kamera. Hangne la peniru ya utara ba umyo ya ka tiket benlej sya Pakistan. Te rengkat bad parlok chong udarmiya badru bad khon chong ucite. Da kabor kila ya rungtu sya Pakistan ha kapot. Kumta kila poi ha Lahore bad kila mut ban sakswa hayeng chong parlok barim chong tangba kila eno namar ba la thlia palat kolok chong parlok chong Haden kata kila wan poi hayeng keme chong ka sakina la yo iru ba kala mut ban yatho tangba utara pat ula poino ha kapor babiang haswa ban penyatho yaka. Kumta la chanmi kaching yasho hapdeng utara bad ukpa chongka Ashraf Ali. Hanrei la pensange no da kasih sahab badai nong pen yatho. Haden kata ukpa chongka sakina ula bo no arteli ki kendon yaki namar ba ulayui ya kacing ye chongki baro arngut. Kata kadai kabanakong kidai ban syong bansa no ha Pakistan bat kaba arpan utara udai ban penkelano sya kaniam Islam. Ha kasingi kababod utara ula pediang ya kane hakmat ki pajba. Bat la hukum ru yau ban celau cam da kabaong Muslim Pakistan bat yap kloy ya ka India. Baru udai ban join no sya ki sipai Pakistan ban turthma ya ka India. Lemda kumta umla ban yasong bat ka sakina. Hanrei utara pat ula kentaj ya kane bat la miru kacing yasyo ha kane kapor bat da kacing bitar utara ula penyap no ya kine ki pajba balak pha da Ashraf. Haden kata utara ka sakina bat khon chongki baru rengkat darmiya parlok chong kila yo ban phetno nangta bat kila yo latru banre haka wei ka yeng kashnong kabadon hacan kapot. Hanrei kane ka trayeng pan kadei kabreu kaba lalot kaba kwalut yaki cingdeng ksier jongka sakina baro bat kala ongru yaka ba kamnom yatho breu yaka cingre jongki hangta lada ka ailut yaki cingdeng jongka baro haka. Hanrei ka sakina pan kamsem la ailut yaki cingdeng jongka kumta la bekno yaka syabar. Tangba hakane kapor lawan lapno utara bat kila mino na kane kayeng. Haden kacing mi jongki ukpa jongka ula wan poi hakane kayeng ba ula tip ya kacingre jongki hangta. Hanrei lapshu yaki bat ula yok kene biang ru yaki cingdeng jongka sakina na kane kabreu. Haden kacing tre sitom jongki utara ula yok ban pensyong no haka wei katren kit kan phat kaba mut ban lej supply sya India. Kumta Ashraf ru ula yok cingtim ba kiladon hangta hatren bat ula pha sange ya kata katren. Kumta la mi kacing yasyo kaba syirkhe bha hapdeng jongki hadu ba ukpa jongka ula kum siat no yaka sakina naba umut ya utara bat la pelong yaka ban yabler. Haden kane la elam no yaka
sya caka sumar. Ha caka sumar ka sakina kala tibreu biang. Haden ba kala phosneu ya ukhon changka ucite ba ulahap na chingsden padoi. Haden kata u Ashraf Ali ukpa changka ulak pediang ya utara kum upersa kurim chong u bat kila yasuk no ha kane hi kapor. Haden kane kaching yasuk bat ukpa chongka utara ka sakina ucite bat udarmiya kila wan phai no sya India da kabasuk basany. Bat de hangne ru perlok ba kane kaplem kala poino syaka bakut. Lada pi tenat ya kane kaplem sa share like bat subscribe ya kane ka channel chunga khnang bangan sa permi shushu ya kum kine ki story love story kublai shibun.